Kublai Pibaro. Ni pedang subhai pi chkene tuk kubor jengi upet ngot cable news. Haswa bang nekmi iki kubor ke babania ngina phaswa skimat bakongsan jongko kubor mentak toyo. Lejurep ulampang ya kejingtai ya kiyeng dorba thau aj hamau diang-diang. Menjur ke kenhun menteri ya ke governance address bat in penkela ya ke Captain Williamson Sangma Technical University Shaka State University. Aipor ke sarkar ya ke Harijan Panchayat Committee ban jubab hapok ke Shpau Terik Yayong. Hukum ke Meghalaya High Court ban buat Shpau Keton di CISF bantek lakam dengan kamti bat hayi Doyong Bean. Yat rali ban penramjur ke jing syak peniap uba omeka merthong. Bat Yat lat ke KHADC nak hukum jogi yang syari ha ke bobok kerdop khajna ong ke HNYS. Lampang bathamal jogi yang dorbar tawan ke Jelam Meghalaya Thomas A Sangma. Hadin bula shimti ya ke Syuki Lampang ha kala si ublai jong ke tayo ulalit ban jurep bat ban pet ya ke jinglong jingman jong ke rukom te ya ke yang dorbar tawan ke Jela ke badan ha mau diang-diang ha New Shillong. Bat ula penpau ke jing terang badai banelek ban pendap no kloy ya ke jing te ya ke ni ke yang syong dorbar ke bathamai jong ke Jela. Lampang bathamai ke yang dorbar tawan ke Jela Meghalaya Thomas A Sangma ha ka khatlai terek ula ber arhajar arpulai ulalit ban jurep bat ban kami ke jinglong jingman ke jing te ke yang dorbar tawan ke Jela ka badan ha mau diang-diang ha New Shillong. Thomas Sangma ha ke jinglet jurep ha ke sian ke beningkong ke jing te ya ke ni ke yang dorbar tawan ha mau diang-diang. Ula penpau bagi jing pentrai ki kam ki jam kalong wapiang lait no tang ya ke benta jong ke jaka ke baga dom kala kelem no berulaong bakum ba prapau nang sispa nang jing tray ladap ban chna pendap nrai ke jing pentrai ki kam ha ka main chamber kampat sedang satya. Ulang boda dapat betha ki tenat ki beri kemi bagian penstet no ki kam ki jam ha ka ban jing menjor ke design ke batmai. Namar klem dayo jing menjor ke design on omla ban sedang ya ke kam. Bat habru ban thong biang ya ke high power committee ke batmai. Uli thu bula betha bahapok ka khat santrik uyayong te ban pen khoi no ki tiar ki tar bat ki mau ki balahap na ke jing klem jong adom. Ha bakli la anthong ya kanu ke kenhun toket kamtam habak ladon ke jing keno bakladon ke jing bamsap ke jing tei ya kene ke jing dor bathauan ke bathamai ya kaliang ulampang uloong ba dan jing tepi ai syapang kita ke jing keno bamsap nrei lada ki don ai kum kita on pentikra bak office jong u kanong ke bakhoj halor kene kamat ulampang uloong ru ba dan jing tepi ai syapang kata ka kai phot jing toket ha ka be dei ba ke jing khalam ka dom bat ki ai senjam ki balada banshim nrei anshim kya bare ban penstom haklenti ke badai. First and foremost thing is that the design for the dome structure for the main hall, assembly hall, has not been approved yet. That's what we have come to know, and the decision that we have taken is that we will write to the IIT Guwahati to speed up or expedite the approval of the dome new design for the dome structure. And we will work on it, and we will also call the design associates which has prepared the master plan and the design for the entire building and the entire premises. So we will call them within this week, and we will take a decision further. So now these are the main things that we have decided, and also we have to reconstitute the high-powered committee for this completion of this assembly building. Finally, the design associates, the contractors, and the executing agency, which is the PWD, state PWD, along with the contractors, I have asked them to sit together and decide what are the requirements, what are the further requirements here. Only after their meeting and sitting of the HPC, we will be able to understand. We will be able to give them the timeline. Actually, as chairman of the High Power Committee, heading this High Power Committee, I think it will be a big role for me to come out with some hard decisions and to ensure that this assembly building is completed within the stipulated time. Lampang yang dorbar tawan ke Jelam Meghalaya Thomas A Sangma ulong bahag jingilang jong ke Business Advisory Committee
Lawan bani shim benta da berok gidikot na do sembut menteri rangba uba Preston Tensong bakmi akatanat Parliamentary Affairs uba la kemen rumbui uba Charles Pengrop bad u Dr. Celestine Lingdo bad ki hair officer Jong ke Assembly. Udito ba ke Business Advisory Committee ke Leshe Mekarai ban long ya ka dorbar mang tengka ke Bapura na do ka arpu terik uleber hado ka arpu pra terik uleber. Ulampang ulito bagila penduna no kisni syong dorbar da gebakhati ya kisni na gebenta ka private member bill. Bad anya le ban mang no kambun sngi ha kapor bolong ke dorbar senrai. Hendrai ha ke dorbar mang tengka ga mementa lamang tang arsngi na gebenta ka private member bill. U Thomas E Sangma ulong balada dan kam an penjelan ne kapor ban syong dorbar namar kare ka syong ha ke bor jong ulampang. Ulampang ulih tu ru bah kedorbar mang tengka penlong ru ik election ha ke banjit ya usembut lampang ha ke sengi sedang jong kedorbar ha ke arpo tarik uleber 2023 and also we decided that since it is a budget financial year ending month, so our officials and the government also needs to clear all the pending financial issues. So we decided to end the budget session on 28 itself. So 29, 38 and 31st will be available for the officers and the secretariat and all the district officials to clear the financial dues. Actually, we have cut down some of the private members' bills, which we intend to have it give them enough time on the next session, maybe autumn session. This time we only allocated 2 days for private members' bills. Otherwise, I think it should be okay. We'll try to make up. It is in the discretion of the speaker, so I may extend the time. I have sat in the parliament where the parliament discussion went till midnight, 12 a.m. at midnight. So I don't think we can also have, if not till midnight, at least late till evening 5-6 o'clock we can have, if necessary, if required. Ka Kenhuan Menteri Jong Kesorkar MDA 2 kali kendo ha kesithok diang juga toyo ha ka bakal ajeng menjor ya ka Governor's Address nekimat ki ba ulat un ajeng keren ha yang dorbar tawan ke jela ka badai ka sengi sedang jong ke dorbar mang tengka. Bat la rai ru banra da ka amendment bill ban penkelano ya ka Captain Williamson Sangma Technical University syaka Captain Williamson Sangma State University. Menteri Kesorkar Jela uba poleng do ubolong ru unong aiktian jong Kesorkar ulong baga jengelang jong Kenhun Menteri kala ajing menjor ya ka Governor's Address ha ka ba ulat un keren halor ki babun kimat apok ke yang dorbar ki bagentup ikimat ki bakongsan ki ba Kesorkar kan pai kemat ba naduk gajing keren penbet yo put usam bat ka Asam kam tam mi hindur teli jaka ki badan pedang gajing ka Japut bat gajing penbet ke demen long hak ta kerukom bagan long ke babiang bat ke basongsuk bat ke ban ajing mentoy ru ikinong songsnong habro artili ki jela. Uba poleng do ulong bala kedauru ha kabayday bat kajingya keren esok bat ka Kenhun keng atiar HNLC kaban sapoi se kebenta ka bakat do bat Kesorkar Jela kan chem khia ba ha kajingya kun persya ki kam khai drugs bat on pelaj ginong dia laki dai ki baret ni ki bahe bat ken penjam ha kabayday bat kajing kenra jing kurup bat jing talasi yaki drugs baper Ula pente bru ba Kesorkar kala dep thau santli ki fire bat emergency station kendai teli ki outpost ki bathamai santli ki police station ki bathamai bat nyutli ki border outpost. Ulong ba ka Governor's Address an keren ru ka bayday bat ka kamrep kamriang ka bah ka miat jikinong rep bat ka kamri jingri. Including the areas of focus of the government, the infrastructure and critical areas where we are going to stress on, and we've also dealt with issues concerning the Mukro incident and steps that have been taken by the government as a part of redressing the issue. We made a reference to talks that are ongoing with the HNLC and which are coming to a point of closure very soon.
We made a mention of the dispute between Assam and Meghalaya, the border dispute, and we commit to resolving the remaining 6 areas of difference in a manner that will be fair, peaceful, and to the advantage of the citizens of both states. As I mentioned the other day, we are now going to take the drug menace as a serious threat to the state, and we will go all out on a war footing to combat drug trafficking in all forms. And in fact, the seizures from contraband has gone up to 71 crores as we speak, and police have been put under very high alert to go all out against drug traffickers of whichever caliber. We will not miss out on the small guys or on the big ones, and there'll be no compromise when it comes to raids, seizures, checkings of illicit drugs of any variety. Yeah, the governor will address the House on Monday, and after which this address will be placed on the table of the House, and you can share copies among yourselves. Uba poleng do uliatu baksorkar jela kalarai banwan rakno eka Captain Williamson Sangma Technical University Amendment Bill hapo kedorbar mang tengka jong kejela. Ban penkelano syaka Captain Williamson Sangma State University. Ulang baksorkar keletai sani ban sengno yaka State University ke benengkong kejela kumtalawan ra eka nekamat hapo kejingelang jong kekunhun menteri. Uba poleng do ulang bahaka Captain Williamson Sangma State University ondon nikilan pule ha kekerdan higher education, commerce, general science, engineering, physical science, life science, technology bat kiwe-kiwe. Ula pentip basisien bakane ke State University ke Latrekam kajing penyesok jengki college kan sasdang no. Namar kum bakalong mentahi ki college ha kejela ki penyesok bat ke sekolah ba Northeastern Hill University. Habakali balik ke sorkar kam thau ya ke State University ha kanong ba Shillong. Ubak poleng do ula pensyai ba kejela kaladon lupa ya ke Technical University Hatura. Bat ban penkenria ya kani kanong ba Shillong kan Shimpor, nrai ban yo no mardor ya ke State University. Kumta kelarai ban penkela ya kani ke Technical University syaka State University. Kenang ba anla ban penkut no ya ke jing ya ke bami ha ke bedai bat ke examen QWET. Fundamentally, the issue here is that we had created the Captain Williamson Sangma Technical University Tura in 2011 with emphasis on high quality education in the areas of engineering, physical sciences, life sciences, technology, including technical and related areas. But today, the cabinet took up the matter of establishing its first state-run university, which means that fundamentally we decided to bring this into the cabinet in order that the Captain William Sangma Technical University now will become the Captain William Sangma State University. Unong aiktian ke sorkar jela ula pentip beru baka kenhun menteri kala ajing menjor ban kenteu ya ke Grand and Aid jongki nyo spa spotli ki pre-primary school ki badan ha jela. Bad ekene kesong jingerap on kenteu naka khat hajar tengka syaka khat pra hajar tengka. Bad mala kesnam ke sorkar kan lot san spa khat we kelur tengka. Altogether there are 710 such schools, and we have decided to enhance the grant and aid, which at present it is 12,000 rupees to 18,000 rupees.
Ubah poleng do uloong ba kejengkren penbet puat ba kejala Asam kan sedang no hadin balakut kedor bar mang tengka. Hakabedai ba kejengkam Menteri Rang ba kejala Asam Himanta Biswa Sarma ba kemukro kaha ba kejala Asam. Nakaliang ubah poleng do uloong ba mano-manuru kila aban ong kat kabakis ngobit. Mereka sarkar hi kayang hakanong rem ban pensisai kijing yakam try ya kijaka dakikot kisla. Bat uloong ba kijing yakam mark liang kemi namar ka jingbam ya penbet yoput usam. Nrasisian beladap menepen baju uput usam, kajing yakam terai uput usam ru kan om misyo. As I said, 6 areas we have finalized discussions on. 6 are pending. Anybody can say anything verbally, but the thrust of this government is on who physically owns the land. And to do that, we need proper documentation. So we can claim anything. It's so easy. But let's strengthen that claim through documentation and physical possession of the land. That is what we're going to do. Usembut Menteri Rangba Kejela ubah Preston Tunsong hadian bula Syim Tiru kum Menteri Ketenat Korbari Kejela. Uloong bakam syumladon kanu-kanu kejing kenturput jong kesarkar Asam hakahima soyong. Hendrai kedai tang kejing snai kesurok na kebenta kebit kebiang jong kipat ba ke Meghalaya bat kejela Asam. Bat kesarkar Meghalaya kanele ban penklan yagi border police outpost kiberen hakajaka kaput ban ai jing yada bat jing shngan ya kipat ba. Usembut Menteri Rangba Kejela ba Preston Tunsong uloong ba mari Syimti kumu Menteri Ketenat Korbari Kejela ulalumi kejingelang ban sengutho bat bantep kejing long jengman jong ketenat pulit bat ulei kejing keren jong wehe pulit uba Gabriel yang rai ba uloong ba kidan kejersi ketenat pulit. Nrai kumu Menteri Sarkar un pentiknai kipat ba balada kidan shisha kum kita kim dai bandon show. Balada kini kejersi kim don ru onang yelek ban penbahai ketenat pulit Kejela. Bahkan long kebokut kenang bagi pat ba kenyo ek jing syania. Pingi da Syimti menta dang kandiat sengi ya kaniga department ngala persang menta ban review na kapor ban khot ye ki officers jong ka home department ban kumju na kaliang ka directorate jong UTGP level bangin ya kren ya ban tip lut sai ki a ki kam ki a ki ba ngi le ki a ki existing strength jongka manpower kunjuru kinu ki bahet hangnu ke badon yaga e te kita brokoi namar hakal yang ka home ki don bon teli ki branches ki ba bon teli ki ba bon serta bat latip e manpower jongka home ka de ka bahet tamru hapo ka jela jong brokoi te nakaliang jonga ka tu ka jing ka statement ka ba uba yang rai uai uang ba bon ki jersey ki badon apok police department ya kane ko mapi nga assure ki ba bangan pentingna balada don sisa kum kita kade kam de bandon su balada don ru nginang improve susu bahkan nang khoi nang suba susu nakaliang jong police department kenang ba kipat ba kinyo jesenia iya sarkar bat kinyo ro jesenia ya ki police personal jongka government di Barakowai. Uba Preston Tunsong ulapan syairu bakam syumladan kanu-kanu kejing kenturput jongka Asam ha kijaka kibahab ha kahima soyong kumbala keno da ke Joint Action Committee. Nrai keladan tang kejing snai kesurok PMGSY kebapanya so ya ke Asam bat Meghalaya na kebenta kejing mentoy jong kipat ba jong bero artli Kejela. Ulang bagini gijing pesutuk bakla kene lam bakla gipat ba bat ula kerpat igi dikhot ke Joint Action Committee bana kaliang jong usiem bakin ampen mi akanu-kanu ke kenram nambar bamenta ke jengkeren penbet put akawat ke baar kan sa sedang no bat ke sarkar Asam. Uba Preston Tunsong ulang ru ba kamdon kanu-kanu ke kot kesla ke baong bada gijing syna surok ke Asam ba ke jaka kaputa kan ham no Asam. Nila da ka Meghalaya kan lechna surok ha Asam kijaka kan hab no Kejela Meghalaya. Uniu Menteri uloong ba uladap ban batha ban penklan da ke babuk bungut ki pulit ha ki border outpost kebadan hakitan kaput bat ke Asam kenang baget ajing shngan yi nong shong jong Kejela Meghalaya.
Pia ka bide bat kani ki elek ketuka kitu ki joint action committee nila keren bat nakaliang jong u deputy commissioner jong ka Riboy district bat uru la wood la khot hi ka jingya ula khot bat kontak i kitu ki snong namar ki ai ki ong ka tu joint action committee ba kawan encroach ka sam Lenga kwa ban percaya yang ni kadai tang ke jingya lambak lai kata kam dei ke encroachment kani kadai ka kesrok PM Jeswai ka bapen connect lang ya ka Asam bat ia ka Megala bat kani kala jiaru ha ka tu kesnong ba mensual adon teng huri ura ka bangi ong ka balakawa dei ka turu ladeb menta ha ka ba ka jing pentreiru ka dei jing stu jumut lang jong gitu kisnong ge bahap sya Asam bat ru jong gitu kisnong ge bahap Megala Dena daw ngatrai kum kini ki jaj jing persutu bakla ngatrai kan yalam bakla yiki pajba jong ka jela ka jong ibat nga kerpat yiki ni ki members jong ka tu ka joint action committee lane nakaliam jong sim kan ka tairu bala kum ndu ndai bangin create yiki situation namar ba menta ka second phase talk kan sedang biang aga jing kalen ba kam dei bandon kanu ka jing persutu bakla namar ku mau pi kan ni ka project ka ban mentoi lang ndai tangka sap ndai kan mentoi lang ya ka Megala berkoi bat kam don hiru kan wono kot ka slak ban ong ba da ka jisna surok Asam kamun kan hap sya Asam len ka jisna surok Megala kan hap sya Megala mar ya kan ni ko mau pi ka dei ka bang ngindang ya song biang ngindang lek biang ke spot inspection bat ngindang ya kren ter ka tak benda mentang la ai ka direction ba kini ki BOP ngin penklain lat ki don sangut nruwut ngin aisu double kanang ba kaman pawar kat klain bat ru begitu ki basong ki basa gitu ki area kam tam ki bakam lok sensitif kin singan da ka jing don gini ki police jongi lan ki MLP jongi na pok ka jela Megala ya kan ngala ada ba instruction bangin penklain haboro kini ki BOP ki ngala ada created men cheften ngatrai pikan mau ba pengla declare ka pawar ba ya marumbui dang ba di lahu la declare bangin set up ya ka BOP hakikat to netli ki jaka Kum usembut Menteri Rangba ubah kami ikatanat PWD Roads and Buildings ubah Preston tensong uluang bahaswa kalai pauterik uyayong unsa pleno egejingkiang dawar ksuat bat ki officer jong ka National Highway Authority of India kelada ban ay kejingkular ban pleno egejingkiang Ulang bagi riu Syampang jong katanat Road Transport and Highways kilawan banwat bania ban snai kejingkiang ka batamai bat kejingkiang ka baremru aniale ban penhlan ya kejingtei jong ka kanang ba onyo ban pendon kamyaka ya kan niru ngilabu ka target bala kum no swa kalai protorik jong April ya ketika jingking ngidai ban long operational paru ngidai ban pleno ya ka ban ngilayo ka assurance na ka naki official jokan high jokan National Highway Authority of India kila ai ka assurance pa hapok kalai protorik jong ne upna April ngin pleno ya ka tokso ke jingking Nuksan lah, dam-dam ni apa jurip wansa nak jingking ke bertemai dua raksoi. Dikira lagi ada spot inspection dulu. Kai kan hai ke bakisip, kai ke jenong zaman jungkan ni ka. Hadin bi kelas di namar pi kan ni ki technical expert ki wan nadu ka ministry jonga road transport. Ki lawan pet kelas di lu na jong nadu ka soil testing nado sedong jale. They ultimately decide but isna mentai ka tu. But menta ko mo pi ya ka tu ka barim ru ngin pendon kam hakaba ya katuru again kin nang le shu ki kenja strengthening work hakaba ya katuru gin la ban pendon kam Kami ni buat kena ka hukum kalau ni dia kesari kalau patah ka sarkar jengla makan buat 10% gini ki CISF bakin dek kam buat penting ini ka kam ti buat ka kam kai tu doyong sebut dia serang pak sudah ban orang kena ka jupata pihak KBD bat kena ruling na jongka High Court ngamla ban ong kum nu nomor bana kalian ke komen kidang steady ke brokon te ngin pek ka ka bangai ni de ban le la kan kongu kat kum kata ka direction ke bawan na High Court ni kan ya de kumai pat te kata ngamla ban ong pa menta nomor ba ke komen kadang examine bahai kini ke bro Sembut Menteri Rangba Kejela ubah senyawa halang dahar ubah kemi iru ikatanat penroisor Ule pentep bagi sorkar keladap ban penkre ya ka blueprint ne ya kejing temu ban penbiang ya kejakasa na gebentaki beliau ki basyong basa hatem metor.
Bat kala aipor hadok kesipau tarik ubanaya yong ya ka Harijan Panchayat Committee bagan ai ke jubab halor kejing terwa jong ke sarkar jela. Habayakran beginong patai kubor uba senyaw balang dhar ulong bakatrat penroisor keladap banpa kejing terwa syaka Harijan Panchayat Committee na kebenta ban penkre kejakasa bagni basa temetor kini oban mino. Bat kala aipor ya ka Harijan Panchayat Committee bagade ban ai jubab apok kesipau tarik uyayong. Ulong bahadin bagi sarkar kalai opediang yang kejubab na ke Harijan Panchayat Committee na kaliang jong chairman ka High Level Committee unsalum ya kejing yalang menekot ikren ya gidong yalam jong ka Harijan Panchayat Committee. Uba senyaw balang dhar ulakran naga basai bagi sarkar kan ped ban penbiang ya kejakasa tang ya kitu gibalayo ya kejing itu nreikan omshim KIA haga ban penbiang jakasa na kebenta kitu kebesusa BA nya temetor. Ulang bagi sarkar kan persangkat bala ban pendep kloy haga ban penkerja ig basyong basa atemetor sekawai pat gejaka. Habalakli ke ai bagi sarkar kan le ya atemetor hadin bagi beliau ke basyong kilami no dengan gejaka. Uba senyaw balang dhar ulang baya mentahi ke sarkar kan plek jingmut syua haga ban penkerja ig beliau nagani gejaka. Bagi sarkar kan sesyong perkat ke ai kebakan le agani gejaka bat kan sedang ya kanu ke projek bat kan om i thli ya kani gejaka. Temenin ngala song meeting at the level of my level haga bede be urban department tinggal apan por slime nai tinggal arah min slime nai kala slam pala tinggal thau sti menin seki bagi reply no ngi soal spotri u apel nata bang sate call pan Kamu mentapin up ni pin kod ekran na miki. nin up sak reply soal spotri do apel nata ka reply min sakod if necessary. Kalau nak pengen community bakannya ka jeng temu dong sarkar ban penkerja no ini kibere besar nang tekan urang. Kat balak in persam perkeloy mah. Kat balak in persam perkeloy mah dai ke por pendep no. Te kumni pa pitip na tu por no sek election tanda mah de election pa on the first day I assume office ngala khot meeting kan hero. Te mening la thau si seki bin please reply halor ng blueprint bingin la IAP what is your opinion. The market reply to Sharman ko high level committee untuk khot no ya ka join meeting lah halor ko mun discuss no. Kamu sesing do fio e ka jubab neki. Na ta ngintip kan waktu ko. Dan kan saran ka meeting do ka high level committee. Na marteng teng pi ka ngira de kuwe bat ka kup step in na ta ka daw ngila ay ka file call ki bikin reply no. Na tang se khot meeting discuss beran de non. Kini kibere ko sa ka te ka than kila pelpau na kila ai ka munjor bagi kloy ban mi no ni sa skoi pat ka jaka. La ka te ka jaka ka thli. Kai ko pinle. Ang ka first phase in pendek saya ni kejingkan raya iki nata kumu government in discuss what are the best thing we will do that only ngim me jaka ban long wakan tu we have to come with a good project there Nanti kenapa kasapkat kan weng begi kita di Harijan kejimut de gumta ngin yakil kita ngim kenso ngin yakan sakat ki badai 342 families we'll go ahead with that. Illegals will just get them from there and everything is okay. Kamu ka basay ka long bayi gini ki balong genuine na kita illegal sa Illegal setelah itu pilih illegal teh. Illegal kamu ni kering illegal. Ini kan mereka boleh kan so. Simple is that. Kata kila long willing am gitu bakin minang tadi. That's why we are here to get a call from them before 10 April. Ha kawai pat kaliang uba senyaw balang dhar ulong ba kejing pentrei ka migi projek boper leng ba smart city kila sedang baniat cekmat. Kat badan pat ki projek ki bam syamlala setia baniat cekmat. Namar bagi dan ki benta ki betengku bat ki wei pat ki tenat sarkar. Kumta don kam ban penbet no ekania kenang bagi projek kinyo baniat no cekmat. Ule tu baleng ba ka smart city project lamang kombasi hajar kelur tengka na kebenta ban pentrei yaki kam boper. Haka bagi dan gijing tray ki beladap tang hapo shpo na kasispa kat badon pat ki beladap haduk lai puar na kasispa. Bad mentah hadin bulu shimti biang kum menteri jong ketenat penroisor dan sesyim kia ban penia cakmat no ya gini ki project. New urban minister meninggal song tu kat kum bolong project lah biang ki ya saya mentani don dikatukan ni kum guru project badang standstill nalor binga ai ko koda mar bagini ke involve lang berki other line department like a PhD ke help kerja gitu ki post like yang sebro khot te ketunga namu mar de sing khot bing mitni kana bagi department kin sim khia no kana bagi sedang pro and the rest of project it went smoothly Kani ka smart city project kala tadi kamu gumbak 2%.
Don la ka jong ko so la mo jena don bala ko mo bi don ka prato ni project don bala tre kam ar percent don bakhalai percent don bala ko ar percent don bala ayuro different project different progress Kita main jong ni mo yo lai mo kra ba yo polo ko jog bala sa ba kmat gini don ki bon tili project ni the barok long is in good progress yet to start smart road only but yet to start. The rest is under progress. And dalam part kut ke porimla pa no bagi slow bagi smart. Yes, if the time of completion is lapsed, then only then we can take confidence. Hadu mata is still within time limit. Hadu mata. kat no maka dia total cost ng ka project. Baru ka po siya jaklo approximately but ka the whole project. Kamat jong kajingti bat kajing khai bea nyu udoyong kadai ke balaya lap bah hakpor election. Bat kadai ke bagi pat ba klekran mentala bon snem. Nrai namar kajing mamla ke sorkar jela ban tek lakam ya kene ka kambean. Khaddu khadwai ka yeng syari Meghalaya High Court kalapan mi de ke hukum ke bateng halor kene ke benta. Ha ka bedai ba kajing penmi ya ke hukum da ka Meghalaya High Court halor kajing ti bajing khai bean ya udoyong. Da yang senior advocate kejela uba VJK kenta ulaong baka full bench jong ke High Court hapo kejingelam jong Chief Justice Sanjeev Banerjee kelebih syar benia kejing terwa ke sorkar jela bantek lakam ya kejing ti bejing khayi bean ya udoyong bak yang syari kala syam bak kejing penpau jong ke sorkar ya kabut terkam kalong kebai tenat henrei kebai ibet pat ban syam hadok sispa andropo perton ke CRPF ha kejela ke ban pahara ha ke Eastern Range bat andropo perton ha ke Western Range. Bad akashi perton ke pulit kidan cispa lai pesan ngut. Ulong ba ka jinglot ban snai ke Jakasa kini ke pulit kan kot syaka lai spa kan reu kelur tengka. Bad ban wai ki kali ha ke sisnem kan kot syaka san pra kelur tengka. Uba kenta ulong ba kat ban dep snai kini ke jingdon kam ke jingti doyong kan om dep shu. Bad ke yeng syari ka shimru baladabo ik CRPF kin syak peniat yaki pulit jong kejela. Kumta kelarai ban buono da 10 perton jong kisipai ka Central Industrial Security Force kiban om syak peniat hanu hagaban perking ya ka kamti berkam khai bean ya udoyong. Bada kejo kopor kin jurip ru iki kali ki bakit ya ki mar ne ki jing di bean. Uno no sadaan lero e kejing penmi hukum jong ka High Court bentek lakam ya kejing ti bejing khai bean ya udoyong ha kejela bat ke yeng syari kan sa syong bishar biang halor kene kakam. Andre halor kani ka hukum ka bami na po ka full bench jong ka High Court of Meghalaya ka bami ka khatlai tarik balai ngara banchu kren kindet halor ti order ke Andre ban kren pala de kani ka subject nganum kwa ban kren namar ba kani ka subject ka balang tachi ba ka wakta ba but ka bala ban wala jimen sauru la kren tam de kadai ka jingshisha kat kum kani ka order baga pass ka High Court na ka baga la ban puli na kani ka order ba mi ka lai tarik ka order ka ong ba ka state government ka prepare kani ka blueprint ha ka ba kan ka ban check ya ka illegal mining ringkat ya ka illegal transportation of coal te ka High Court ka ong ba ka state government kat kum ngani ka blueprint ka pani ba ka long ka ta ka grandiose idea grandiose ka ba mod ka bolong impressive but foolish idea ka ba mod ko hata ka don ma kani I kom tho jong ka full bench ka long ba grandiose ka ba mod foolish lana ka ilong impressive ka ilong foolish ka katkum kani ka blueprint kalong ba ka state government kan yele ban procure kumba 160 companies of CRPF 100 companies of CRPF given deploy po ka eastern range kan ba ndrupo pat 60 companies will be deployed in the Western Range. Te katkum ka ne ka order company ba one company kidon halu she's 135 personals kimot ka pilala ban Kenya kata ka katkum ka ni ka blueprint ba ka ai ka state government ban check ka illegal mining of coal but illegal transportation kalong ba
160 companies of CRPF can seek ban deploy ki 100 companies can they be po Eastern Range, but 60 companies are po Western Range. Te kawai ka one company kidan hado sispa life sangot ki personals kamut ki sipai. Te hakajo kapor kani ka katkom kani ka order company ba ikini ki 160 companies can deploy apo ki khalar ki district kawai ka district jo po Meghalaya. Te kani ki CRPF katkom kani ka blueprint kalong ba they'll be involved in checking vehicles can check ki kali ki bucket ki ikinu ki kali kinu ki kali bucket jingket khamta wi uduyong and but kiran kiwe ki ban check ikini ki mining activities kamut kandan ka kam jo kini ki CRPF kamdai tang ban check ki mining activities ban check ki yaki kali ki trucks ki ba kit duyong ne te shushu nagani ka order jong ka high court kai ka ba pau ka long ba ka cause implication ka jinglot ka jingsap te company ba namanta ban sna ban construct ikini ki barracks yani ki quarter kade hadu laispa 100 crore phila ban mudur ba ka jinglot ban sna tang kai ki jakasa yakini ki sispa under photoli ki companies ikini ki personals bagin sa kini ki personal kade hadu laispa 100 crore but ka jinglot ka ba ki approximate expenditure ban requisition ikini ki kali kamut ban wai ki kali system kata ka estimate expenditure kade hadu sanpupra crore pilan mudur kata ka jinglot tang ban snaruk silai spa 100 crore te shushu ka high court ka ong ba kini ki jingsna ki infrastructure lamu ki jingsna kini ki barak dani kini ki quarters company ba kan simpor ba kamdum de ka kam ka patang sisi tang sistem ko ban simpor kani ka jingsna te ka high court ka ong ba kat bandap kini ki jingsna kata ka kita ki illegal coal mining dum nan sio kata ka jing batai jong ka high court te katkum ka high court order kalong ba kani ka Herculean task kani ka kam ka pala sisa kani ka kam ka ba he ba kam basuk te kani ka high court ka ong ba let's say ka kani ka haba ong grandiose kamut ka ba ka long impressive ne ka bamla along ba kani ka blueprint ba ai ka sarkar ba kan lut laispa 100 crore tang ban snai ki quarters lani ki barracks namanta ki 160 companies of CRPF kamde ka kam ka ba basuk let's say hata ka por du yong rum lan shu no more illegal mining de kata ka kisna ka ya sakma te ka high court ka so ba ka CRPF ki kindan under the control of the state police te nga su tho ba kadan kata ka negativity na kalang ka high court ba nara ki deploy ya ki CRPF ki long hapo ka jing penya jong state police te se kadan kata ka jing smo azaten jong high court but na takadaw ka high court ka suggest ba balay bampanan kam da ki Central Industrial Security Forces CISF te ka high court ka suggest ba 10 companies of CISF given check mndai tang ka illegal coal mining lani illegal transportation of coal ndai ka ban check ki kibara ki contraband sa phi na so thui contraband kamut ki drugs namut kinunu ki tiar ki balong bean te kini ki 10 companies of CISF kamut ki Central Industrial Security Force kini ka jinglot ka jingsap ka shong ka kandai jo state government par ka haban ya parkhat ba ka senta kamlo ban lot ban set na mata ka jongki te lasutho ba ka high court ka suggest ban check ya ka illegal coal mining ban check ki illegal transportation of coal ban ka jung opor ban check ki kinu ki overloading nani kinu ki truck ki ba nani ki kali bara ki contraband te kini ki CISF kila ban le kata ka kamro
They imat kanumlong directly under the control of the state police. Kindan ka ni ka independent control. Te ka jing thmu jong ka high court ka long ka jing thmu ka baba. Baka kwa shisha baka dan kata ka ban stop ka illegal coal mining. And kade ka lese ka jing thmu ka baba tam jong ka full bench jong ka High Court of Meghalaya. But nga so yahabro yata ka suggestion jong High Court. Ba balin penun ka malu shispa and repo companies of CRPF. Kiban one under control of state police. Government kisah control gini. Kidumlah ban independently ban terikat. Mereka CISF pat kin long independent. Te kadang tu kata ka jing khuslai. Jong ki kato ka ni ba nang ni syahmat hi ka uret uria ba labet ka ba quarry ki limestone ni quarry du yang i berkhoi ki la ban yap na. Tang ki companies ki wahe ki companies pan sabar kila ban wana hang ni ban le ki coal mining ban hang ta pincham ka de ka don ka jing shisha hang taru au pai ba udon ta ka jing sir namar haki por ba menswa ka por ba sarkar congress kala don kata ka city ka batho sa u captain sangma na makla manga ba ya ka Mines and Mineral Act 1957 umnum pentrekam shekini ki benta jong ka ri ka jongi and kini ki coal mining lani kinu ki mining will be treated as cottage industry. Kamut kini ki small scale industries. Nga so ha bagandang ta small scale mining ke. Tinri menta lase ka kata ka num urlong show namar philai e ki one ki companies ki ba he but lase larang akran tam ru kalong dangerous ya namar phirapai bha ki dan ki local mafias ni state jangi babona kidan ki mafia national ऐसे किधर की international mafias also coal mining mafias very dangerous kani ka lobby ni bisir khai ba but ba control ikini amdai tang kini ki local ki jangi ki jai bariu jangi ki control ki ki has pa na sabar te ka suki pasuki kani ki resources ki jangi du yang motion nanda wat ki siap ki mau ki ber khai ki sakoi plan namar ba la involve the ki companies ki bahe na sabar but nganum kren tam ya kata kalong dangerous hi ban kren te ngaso ba tang kata ngala ban batai spangani ka order jo high court namar ka kam ka sa teng po high court kadi ka kamram jo full bench ba kumbakala kwa hi ban monitor but ka monitor hi namata ka jing baha chongkani kari chongkani ka state ko jang Kata balik ka full bench ka IPOR ya ka government ka no ni ka no tiyo ko de sedang no ikre berbo ini ki supaya CIS katkum kani ka order company ba kata ka CISF let's say ka domlong under the direct control of the state government lane ka state police katkum ka jing suthu ko jonga kan handre kan long by under the supervision jong justice BP Kataki namar justice BP Kataki hi don benta ha kani ka man monitor kini ki illegal coal mining te lase uban don direct control ka CISF kan undai justice BP Kataki but uladap submit ka 11th interim report te yakani ka kam hi ka non biang hadin stio but kamdan kata ka time frame kani ka kam ka monitor ka high court na kapor so kapor but kamdan kata ka time frame balano kan kot te tang kata hingala ban batai kani Hasua bing ne kemi ki kubor ki benangsa ina phai shipor chekini ki jing penmana
Na opisian yang negejan miet ngina pai biang syagi benta jong ko kubor. Ha ka jingbut dien banrat dengkong ya ka kam khai drugs ha kene kejela. Ki pulit ru kim shim la shong that ban pet ngor ya ka yat ke yang jong ki breu ke badan jing suba baki khai yu ne u jing di pen buat. Kam tam ki breu ke bawan na shabar kejela. Ya ka jing trish tom ki pulit ke nong ba shlong la sakhiru ha ka jing kurup ya drugs bat ka jing yo akem ya ki nong khai. Na ka por kumbalaja dang ha kejan miet jong ka khan reu terek menta ubnai leber arhajar arpulai. Ha kejan miet jong ka khan reu terek uleber arhajar arpulai ki pulit sentiat jong kashnat anti narcotic task force jong district East Khasi Hills. Hadin begili jing tip ke batikina kila bud dia ne kayat ke yang jong ki katto kan ngut ki breu bagentop e kawai ke breu bat hadian bagila pentikina bha bagi dei ke bedon keti ha ki kam khai drugs. Andala poi halu wala chumia hajan ka office jong ke MPSC kila kami ki hindrengut bagentop ya sangut kishenrang bat kawai kan thai kabadi na kejala Manipur kabadang wan syakani kadong ba shlong dang ha ka khatsan tarik mentahi ubnai leber arhajar arpulai. Ha ka jing talasi na kamet jong ka breu ke bagi pulit kempat kwa ban pen pau gerteng. Layok kurup santeli kesenduk sabon badan udrox heroin bat kumju kitendong ki bered na kamet jong kisan ngut kishenrang ke blasong udrox ban dia syakinong di. Na kisan teli kesenduk sabon ki pulit ke layok ban kurup yo drugs ubakya nyopo point not gram na ki khat khandai teli kitendong ki bered layok kurup iwei point nyo iwei gram bat la rekhen lang baro nu drugs ukit nyopo point nyo lai gram. Nalor udrox na kini hindrungut layok ru ban kurup ke pisa ba silak arpun reu hajar san sepak tengka bat lo kurup iki arteli ki tok kawe ke skuti bat hendro teli ki mobile phone. Kum kadak ban penrem jori kirunar ki bala peniap yoba omeka merthong hajan kepung umyam. Hagala sing ublei jong ketoyo kading yei dorbar area rengkat bat ka dorbar snong maulai ngut. Kila penlong ya kejingya drali bandawa ki bor ki badai kemi bagi dei ban twet kirunar bat ban pensaja da ke beteng ya ki kat kum ki kendon an. Ha kini kejing yat rali ke belalong hak snong mau laingut ding yai hak district East Khasi Hills ban penrem ya kejing syak peniap uba omeka merthong hajan kapung umyam. Lawan bani shim bentar di gerang ba snong nong elam snong kinong tri asya kiseng balang kidkhot jongka Alto Torres na silang ding yai nongpo kiru rang ba nong hikai kena skol rengkat ba kinong shong snong jong tan ding yai. Ha ka ba kilara ikilama yong kum kadak ban penrem jur ya ki breu ki bala peniap yoba omeka klam dan show ikamen simit tiblam uba omeka ula syak peniap ikirunar balalap ikamet dia bejong u ke bala syaot lengkot na kepung umyam ha kapraterik ubenai leber hadin jokan rali la penlong ya kejing yalang ha ka bakinong kren kila penpau kejing sngosi ikurkom peniap ke batok met unu orang ba bat kila dawan ki bor kaan bekile ban penishtam ikirunar ki badan keti ha ban shim ya kejing im jong ba omeka bat kila paru ke kubor snolem siki bahayeng ki beladu no yoba omeka hadin geni kejing yalang la penlong ru kejing thang membeti kum kadak jok kejing snolem halo kejing syak penyap uba omeka ledang yi kumne ya une ubri bale yakne ka akor kum kane ka penjak burom yang kini hikai ki kena skuru ki badai ban yat lanti ke babaha ki don kata ka jingting ki jing smit khamtam lei ka perthai menta ye long ba ki dur ki media bat ki weng ye kita ki kam sniu ki kamrunar kini ki kampentrim kum kini ki breu ngimla ban pediang dalai lai ruem ngimpat jula ban pediang ya kum kane ki jing penyak breu ka be isir khai ka be ima tenga ada ka wei ka sur ngajeng na kumta kini hikai bat ki riu pa ba bro khoj bang idai bang kerpat ya ka sarkar khamtam nilai yo une u osi badai pej ya kane ki jaka jengi ba unle ya ka kam ka badai hok banle nga kerpat ru wat u DGP u badai u he jong ki polis ba unle ya kane ka kam bu unkit khelem kumjuro ya u home minister u badai pej ya ka suk ka san jong ka jela jengi ka him ka jela mikhalaya jengi ba umdai ban ailat la de jia ba une u breu ngimyo re ban kem kalong ka ai ke batrim bat ke bas ngusir khai bangin mi bangin syong ha kane ka dong ka bat ka than jangi tang ine ikentin
nga condemn bangi dai ban kemardor ya une ubreu lene yakini ki bre ki bedon kti ya kan kam ni kan tujar ya kita ki badai pat ya kita ki an ni kita ki badai pat ya kata ka hok ne ka pop jong ka dai bendeu jong ni bakin dang ka siam bakin sim kia lani bakin dang ka ta siam ka jingkit kli na banta jong upat ba ujong ni namar kumban syukuran no ko kipat ba ba iet dang man hakni ni dang dab ki election ni dang jiet yu taw nong sayahan chungi uban song antay halor uban yada ya ka imlang salang uban yada ya ka jaj bendrio uban yada ya kino ki action ni kita ki jingjia ki lanat ki basyam hakani ka po ki badia hakani ka snong hakani ka dong ka than ban hakatla hi baro ko we naliang ka association kalong ka ikai ka bakendep ba ka basusi kang bangin yo flow ba way na kita kod jungi urian hakum gani ka apat ka ba hakani ka jala jungi lani hakani ka society jungi ka bangin pala ban pediang hadu menta namar ni dang dai ka jaj benrio ka banang em hakata ka jaj ka jengtip brio dia ka jaj benrio ka ba pat luat bandia ya kinu kiai ki balong pasha ni kita ka jengtip blam ka jungi kadang dan kampat yap ni pelam jor ya kini kinong le kini kamsio ni pelam jor ya kini kinong transnam ni pelam jor ya kini kiba syukwa jubor ban syamhi halakati ya ka hok kaba la debu lepa dau try dau bu nang thau ujongi ringkir pat sisien ya ka police department ka bare ban simti re ka kam ban wat ban threat ya kini kinong kam bamman ikir pat snow bha wat hadu pindalap nur pindesem namanya dangim syam yenau jaj brio ni jaj brio punya dusman ke slong ke tau ke dong ke than ke syong sir ke syong smith ni lo ginang rap what blech long bro on not show ki kelas ko ban mede ye blech ko ro ki mede jing syong sir but yo le se da nim yo kem yo kom kini ke jaj brio yo se ka no ma ke po kin simpat ki we ke jing em ki para do prasnam jungi kun tangi kerpat rit musemi dak berbentuk terpar di police department snowba tuat berkemador yukum kini ke jaj brio bagi kerpar lu yo blay betul kepala on pa ke jinsai bagi ni ke jaj brio bagi nuang syakmat ban pendem milade hakmat kaan ne khbar ke snong ne khbar kino bekenong kino rangba masyuang sigentil ni kibrik betul ketiban penyab yo ba om kamar thong da pri pidanglan kejing jenjar kan lap bada pikloi man pendem milade yo se kejing imjing pri kan lo ka wepat ban pentelon ni skim kampen roy jongka Khasi Hills Autonomous District Council mariakut ki election MLA ka executive committee jongka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka khatsan tarik mentau leber arhajar arpulai kelasong jingyalang hakaba ke executive committee kelarai ban platno ya ki skim ki balayo na do shwa ke election jongga snem arhajar arpulai hadin ke jingyalang ka kenhuan jongga executive committee jongga KHADC habakiran kinong patai kubor chief executive member uba Titus Starwell Khan uletho ba ke executive committee hakni ke sngi kelarai ban pentre kamno ya ki kampen roy jongki MDC scheme ki bawan na ka tight scheme ka ba pisah ka don khat phrak lor tengka Kabaga District Council kelayo na do shwa ban penlong yak election MLA arhajar arpulai. Kaba omla ban pentre ya kapor badang yaj kajing pen kre yak election namar badang trekam ka model code of conduct. Kajing yalang yak ni kesni karai ru banit ikendo ek sarkar jela ban kerpat ban bot din lem ya ka untight scheme. Kaba de ban yo na sarkar peneng kaba kot kepisa komba sau phau hado san phau klor tengka jong kasnam arhajar arpuwei arhajar arpuar bad arhajar arpuar arhajar arpulai. Kiwede kimat kibak executive committee jongka KHADC kale kran hagane gesngi kedai ru halor ka klan bill ban kerpat ke sarkar bakan ajing mut yulat ke jela baun aino ke jing menjur bat ka bakado kamat kedai halor ke jing pan bor na ke sarkar ban ai ke ikhtiar syaka KHADC ban ai schedule tribe certificate payade bat ka report jongka select committee ru ban pen kentui ka select committee ban pen kloi ha bijing dei bat ka inheritance bill kapangin sara biang hakani ka next session ka panwan nata ka jing penkre ya ka full budget jongka district council namar bahakani ka last session ngi wan ra tangi ka board of account te hakani ka session ka panwan ngi wan ra ka full budget te ka di ka jing penkre ru na ka panta ka full budget te kidon ru ki issue ya ka ba ngin sa
Dek ya kendu ya i deputy chief minister ibabat ya ke DCA bak perstun hakan ni kata yo government rengkat bak chief minister bang ini kendu dan katu ni ki isu ki bang ikwa penikeren bak sarkar. Ka basa manta ka don tang jong ka tight scheme ka balong kumba khat praklur ka bang dang yo adin jong ka shwa ka election ya ka bang kampat la ban implement tengin implement menta tenang tangi hab ya keren bak sarkar ka jing ya dei bak tu ka help skim ke jungi kenang bang ini ban pentrekam no e ke skim kum ka klan bil menta ka bang keempat pha chau gubernur pedang don po DCA ban perstet no e ka jing pha e ka klan bil nang bang ini e ka jing menjor jong lat nang tang ini keren ru e ki isu ki bedai bat ka scheduled tribe certificate ma kum balong menchwa ka ni ka scheduled tribe certificate ka dei ba isu nang ni po district council temantang ikwa hiban ya keren ba ka sarkar ba lakum no ka ni ka isu ka hab iban ai na po ka district council habede ba ki scheduled tribe certificate ba ka juga por ki don ki city ki correspondent ki bangi hab an patch po ministry po Delhi ban yo ya ka on tight scheme jong ka snam arfuar arfulai kini ki scheme ki badang sa ki bangi hab yo apo ka ni ka tem Uway ni Gibreo bajuat jingtip lengbagaan wat jingtip neka Right to Information Act ubak disparsing rani. Hagini kata yo ulapan pau pertai biang ya kejing deko terekam ke sarkar ha kebaidai bat kejing sio ban ajing yarap sikilong giang kibala kelat na uknyang jingpang COVID-19. Ya kene uni orang ba ulapan pau leng ba kilat patai kubor ha ka khatsau terik mentau benai leber arajar pulai ha Shillong Press Club. Ha kene kesengi ubak disparsing rani ha kejing ya kendok beginong patai kubor ule tho ba hado bakat kum kejubab jong ka RTI ka bulayo na ke sarkar Meghalaya. Kalapan pau bak sarkar keladap siulut ke pisah ba ajing erap sikilong giang jong kitu gibreo ke belaklat no nok yang jengpang COVID-19. Nrai ka belengo apa diu kalong bahdo menta kidang don gilong giang giba 4 yo ekene ke pisah ke bak sarkar kelamang sanpo hajar tengka ya ka we kalong giang. Uba disparsing rani ule tho bayagane ulalap hadian bagila don gilong giang ke belawan ud hi shau. Komtah hagan kesni uni orang ba ula kentu iki we di gilong giang ke belaklat no ki bahayang na ke jengpang COVID-19. Kiba 4 yo ingin kepisah bagi nuan cekmat kenang bo anla banyarap yaki. Nak yang Supreme Court kala direct ya ka National Disaster Management Authority through the State Disaster Response Fund ban aya kitu gibriu ki na san phawajar ya ki bahayeng jong kitu ki bayap now COVID. Ti habedai bagani ka jingpan jenga ya kanika RTI ti nakalang ka disaster management ka government of Meghalaya kala inform yang ka ong ba ya gini ki san phoja ladep asha baro kitu gibriu giba yap now COVID te ka total ka bala ai ka baro kitu giba yap ka poi hadu ndriu klur ndriu phunriu lak ndriu klur ndriu phunriu lak te ngasiwi thu ya phi ba gidon ki complain yang abun ba gi ong ba claim yo itu ka san phoja te gitu ki complain nga karpat ba baling ba kanika president ba aim ta sngi so ba a inform yanga mar kot isla ki kerteng jong nong yap baro ki ba phi gi bahayeng jong phi baro khot ki don ba kalis ban nga te gino ki bomyo ai kanika san phoja la karpat je phi ba pin pentip sanga bangan le ya ka ei ga ba don kam mar babun nga yo complain kata kam de ga ba ka sujler manga ndrei ki don ki witness ke ba claim yo ai sa san phojar tengka tenga kentu leng ba ka fresh statement ke bang aim ta sni ba baro kitu ki bomyo subha pentip sanga lane phila ban le direct ha ka revenue disaster management department of government of Meghalaya ba philai pan ya ka hok jong phi namta tu ki bhai jong phi ke ba ya phalor ka jing don ju ne ku COVID-19 Haba pai pat syakawai kebenta ubak disparsing rani hagni kesni uliat ru bakat ke skol ba North Eastern Hill University kampat biang kitiar gitar ban penjanai ya kejeng pulia jong kisamla ki bapule ya ke course journalism but mass communication ke babu kejeng e exam la pulia ha ka baidai bakani uni orang ba uliat ru bu ulapan jeng tip leng ba ka RTI ndrai kene ke skol ba hadu menta kampat ai jubab satya de ka de halor ka ne hu ma kane hung tai kade ka Central University te kumbus pentip phi hang tai ki don kachkal ki casual worker ki don ki security ki don bunjai ki nong training tai har ki wat ki contractual ong tai don hadu lai jaj kemenang kong de ka contractual ki bayo ya ka pe kum ka
basic pay rengkat ke DA. Kebalai kita ki kontraktual ke basu alam son ya kabai ya ketolop. Mat kebalai pe de kidi kontraktual ke babias as the central minimum wage act. Tikane nasipentip ya pi bahang ne kadon tang kalem som ke balai tolop na po ka government of India. Bahang ne ka tolop si benai na mentai kinong train tai kentup lang security ki EPF ki ESI te kapoi ke masyiklur sau puai lak ar punyau hajar khandai spa sau tengka kani kade ka lamsom ka ba yo na po ministry na po ka government of India habede ba kani jing siu tulop sekani kinong tai ka jual hang tai po nihu habede ba ki vakansi hang tai ki don vakansi hadu chi spa life sau tali ki pos ki balaj hang tai ki kentup ya ka group B and group C post group B and group C post ti kita gede bangayo RTI ngai habede ba kani jing don ki bakan si yang pos hang tai bat ki kam ki ba de hok banyo hang tai nam ta ban siu tulop ti habede ba kani ki agency ki ba siu nam ta ke tulop le ya kate ya kani ngan sabut dien kat no pade ki ai tulop sya gitu ki security ke benangkong ke ba ar ki kontraktual ki don hadu lajat ki kontraktual la se ki mio DA kani kita ti kan sabut dien ni kani next RTI bangan sa apply. Kata habede pada ka Mas and Media Department yang tai nama ngayo komplain ba tiga Mas and Media Department po nehu kimbiang kitar. Kata de nomor penting ka don kam kum gini ki kum pilih bede ni ka kam pi don kam ba pinyo pule la ka jong university mde ban ya keleng kitar tentang kibiang tang ne po ne ka juwiat hang ne po sen sani ne lapo yang tai ayo komplain ba kimbiang kitar. Ti habede de ngala faida ke RTI te hadu menta ngampat yo jubab tinal napo Delhi kila forward ya ni information spon nihu du menta kimpat information ai habede ba kanika Mas and Media Department hang taipo nihu ka machaprang movement kede keseng ke balamat phang ban penbor ke sarkar ban penteri kamno yaki katto kene teliki an ha kejela kamtam hagene kebri unyo trap banyada bat ban penkok bor yaki nong snong kamtam yaki kun senrang Dangha kene ketayoru kene kekenhuan kalawan biang sekamat ban ajeng mut ke sarkar ban penkela yaki kato nigi benta hakawei kaan. Haka khatsan tarik uleber arhajar arpulai kidkhot jonga matchaprang movement hapo kejingelam jong konvina uba Michael Siem rengkat kejingedan lang ki wede ki arngut kidkhot jong ne seng bakentup uba William Marbanyang bat uba Maigadi Thabat. Hak jingi kenduk bagi dong patai kubor Shillong Press Club kila ajeng mut ke sarkar bahkan penkelakan diat ekaan Meghalaya Succession to Self-Acquired Property Khasi and Jantia Special Provision Act kat kendai sepa aprapun Rio daga batan sat iki artli ki kentian ki boong equitable but ancestral. Uba Michael Siem ulong ba kajing pentrai kam yakenekaan daga ba penrung lang yakini ki kentian kanirap ya baro ki kun kentop ki kun cenrang banyo bah lang naki kimiki kepa ka sepa kapau bat ki jaka puta ka baki kimiki kepa ki kamai hi dak sep jongki kadang babaro ki kun kinyo bentalang kamtam ki kun cenrang beken la ban yang halaki jongki kejat anda ki lahe alasan halor kanira pang soba kum kejek beri jungi ru danangi kwa ba kejek beri jungi trep nyawasa ka di ban klan ni hak ban klan ka kai pateng jungi Tikap pat kalong ba mentaki kong beruk ba keruk kam kadang ka unemployment agak jelah jungi rei mentak kumno ki bar jelah pat ki wan sini kiyo kam kiyo lat ban kamai kiyo ban seng ki kam najong di hadu ba kum kalong taki kumba ki bat maki ka kai pateng dong ha jelah jungi Di kawai nagi daw bangi siam balai kalong ni kalong ba kani kat kom yo pateng jungi kalong tang iwi khon hakoi gayeng kat ba ki iwi khon adu khun kan thai benengkong ba ar balai khun senrang kim yo bai seng bai dang dina kan ni daw ba kadon a lot of economic opportunities ni jela jungi ba bar jela pat yo lat ban rung ban sim ka bui ni ki lat ki badon ne mar balai ba ki kunjungi kimdon kata kaseng kadang nadu neyeng makin lek caka kai ke batang di yakini hapo haka English ni ikut ke disguise unemployment employment kadon ni rei demar ba ki kimple ki lat nak ne dustur jungi ikut ke disguise unemployment
Dia ni seorang ni senu kisamlah jungi ban bat hidal de ka lan kemai gaji. Di mentah aku makalong mentah ni. Ni ki kun kam tam ni ki kun senrang. Tang si kam ka khendo ban ong ga di jong hari mala banong. Nadun ni ye. Ti kumno ki nong ga ni ga ri jonga. No? Kani gari jungi khadu bu songka. Ti sisin makam dei gari jonga tamuk ta mun sim ni kun ta fighting spirit nei ban ong ban yadai gari ni. Katelot no em. Ringi ong balada usenrang hi la ban ong nadun na yem ke jonga. Gari jonga tamut dar fi ong ba. Dan makni tu jaka jonga ni habi kunam. Ti kumju ni su ba. Kani ga jing ai bentalang hi kun baro kham tam hi kun senrang. Kan penim dia yang kita akan mensim ikun ketua fighting spirit kita beri jungi. Mar sisi mak ong gajonga tamun dan fikni kita mahap ikun. Sisi mak amri gajonga kadi jungi khadu usongkha te kam da dole kita mensim ni. Ong bang ni ikun. Melong mentau naga mizu. Ki kilong patrilineal ni dan kilong patrilineal andre bat ke bentaru ikun sedang kiyo lalu ni. Matra fin ibli ke border issue Nagaland, Mizoram, Manipur. Kikloi baneda ya ka jalal jong mar ko moglong ta influx wan bole ubriu yo ban kamai tu yo ban song naro suan kumni wan sene umyo ala ban kamai tu le ban song ni ri jui ri influx ni sngoba bun gade ga economic factor bale ba influx ke jur kane ne kalong ba ki yo ala ban kamai na tra ki yo ban sa ni jalal jungi nga try fila itu slogan jungi ni ngimi na kejo khpo beli badon tangi we nong yo ai bentai ki khon baro lang kentei pat senrang ha ka protei keduk kam menta keduk kam nak dia kam surkar kala de yingi bingin pai sa kam na jong bat don kam ban penkelano keni ka kom ai beta jungi kadang ba nadun na yingin yo ka bai seng bai dang bangila ban bat haladi yang tak ada penting. Da kajing sokya halor kajingi orung gibrio ke banabar syapok ke jala Meghalaya. Kaki SU North Khasi Hills hakasngi ba arjung ketoyo kalalet ban panjing pensyai ni kibor badai kemi jong ka anti infiltration check gate halor kajingi orung latlan jong ki menderi. Kinong yalam ka Khasi Students Union North Khasi Hills District hakakat sautere uleber arhajar arpulai kilahiar bandit panjing pensyai nu officer in charge jong ka anti infiltration check gate kebadan habernihat ban panjing syai lor kejing lat ban rong bean jong ki menderi spok jela Meghalaya wala kimdan yakikot kisla ki babiang hakani kejing lat jong ka KSU lalam khamat do Lester Nongbet organizing secretary lambat kiwe kinokit kam bat kani kejing lat jong ka KSU ban tokit now officer badai kemi ya ka anti infiltration check gate kalau long ru hadien bagaseng dang ngisngi ke layo ban bat ki kato kanengut ki bar jela ki baliyo ban rong bean spok ke jela ha ka balami ru kejing keno bagi bor kane ka check gate ha bernihat bagi lesem da ka pisah banai lat iki bagin rong sok spok ke jela ha bakaran bat kinong thok khubor hadien kejing kendo yo in charge ka anti infiltration check gate Lester Nongbet ulapan pau kejing sokya ka bajor halor kejing deko ko rukom traikam jong kane katanat ke badai kemi ya karung kami ki barjela ne ki menderi bat uloong balada kedang yai beteng kumni kan bu ya ki brio jong kejela ha kejing ha ka bede bakalawe jungki ulapan pauru kejing sngo diau ke bakrau bawa Allah ha Meghalaya nakliang sarkar kelapan terika mekaan Workman Act arhajar katway bat ke MRSSA arhajar kat nriu Ndai uloong baga basngo sipat bantep tolong baga jingrung kertep jong ki menderi bat ki barjela ki bambiang ki kot kisla kalanang jur bagania kajing yo rung lan jong ni kibrio kalong kajing do nong ka bakrau ya kibrio jong ka jela namar kajing kerdo kam kerdo jam ulong shosho balada ke sarkari kam khenkor bat kam sim khya ban pentre kam hok ya kanekatnat infiltration ha bernihat daga penbit penbiang ya kajing dan kam baro nakaliang ka KSU kalau ong bakalong ke bakloi ban mi madan ban yang paharahi akan ke kerdop ban kenrahi ya kajing rung bean jong kibrio ki banabar ke jela Seng hadin ka jeng lap ka jeng yo ban bat nakapor sakapor ya ki bar jela ki bawan rong sone kari ka be jongi dalam kano karakot kasla bat ka badang sudap lapshan ka badai hau khat artrek ubnai leber badai mensusngi aliang ka ki isu kadang sio bat kumba khandai pungut ki bar jela ki bakam kot kamsla
kiba wan ban kibadan jumut ban lektrei chatai support Jantia Hills hadin ka jingyo lap hadin ka jingyo bat nilang kasen kila penpai yaki bat hadin kata mentah kasni kasen kala shim sundan ka sen jam banwan hangni hapo anti infiltration check gate yang ka sarkar jela bat mat kasen kala lap ya ka jingdoko ya ka rukum terekam hakaba inuksa ibarat ba hangni hapo check gate nakliang ka sarkar jela nakliang ka department tang ban penbiang ya iwe ikali ru amla amdan kali syubuk menta nuksa ala raja ba pet kita ki bar jela ki bawan inbe dak inbe dak jat te kani kalong kan kapan pa ka jundoko terekam kaba sebab palat jong ka sarkar jela bat hindiat ru hadin ka jeng ya kran bat i in charge jong kani ka infiltration check gate nyelap ba ya ki bar jela haba kitalasi bitang dagi epic bat ipan kat amdan kanono ka an ka bante perking yaki nuksa house name ajak hardway kaladon kani ka workman act hanrei am terekam arajar khanreu la penterekam ya ka MRSSA i bahkan terekam hangno ru hau arajar khandai la shna ya ka by road by lane ka banginong man penterekam ya ka MRSSA hanrei ngi sungthu hadin ka jingwan jong covid la khang no ya ka jing talasi hanrei menta u covid ulaja ka MRSSA ru kalaja te kani kadai ka perwo ka basyai sarkar jela ba lada kimla ban bu breu hakini ki cagit jong ka sarkar jela amar ku bangitip menta hangniru dan tangkum ba khat wengot nak menta apsau kenta kasyam jinge ba yakini ki badan hangne yakani kadai ka ruak ka basai saka sarkar jela ba lada kimla ban bu breu ada kim dan breu pentip syngi ka isu kan bu breu nak menta ban pendap ki kamram ba ka sarkar jela kadai ban le Ka Joint Action Committee Soyong hak simbaar jong katayo kalalit ban ujor ha Deputy Commissioner ke Distrik Ribhoi. Halor ke jingwan senak Sarkar Asam ki surok hagatan nongwa mau tamur. Kabahap hapok ke hima Soyong. Klem do buram ya ke jingyakot ban penek pensa kumbalong ne ke status quo hakitan kaput. Dah ke jing sokya ke bajor halor ke jing bamburam jogi bor ke Sarkar Asam ya ke status quo ban buram lang ya karai hap reng gejing penbet puat jengki arjela kata ke Meghalaya pada Assam hakawat ke baar. Haka katsau tarik uleber hajar arpulai kinong elam jengki kun ki hajar ke hima Soyong lang ba ke Joint Action Committee. Kilalit ban ujor ke dorkas hau Deputy Commissioner ke Distrik Ribhoi halur ke jing beteng jong ke Assam ban penteri ke surok citan nongwa mau tamur ki bahap apok ke hima Soyong. Katkum kejing ujor nak hima Soyong uba Purning Star Shabong Chairman ke Joint Action Committee ula kedau ke Sarkar Asam kelas dang ban penteri ke surok balamang dan ke Sarkar Asam hakitan jong ke hima Soyong naduk shtarik unai luar hajar apuar daga basdang ban kesam surok naduk ke Shnong Rani untuk pergi Shnong Kentong Paham Damu Paham Terlet Pathar Kayong bat kumjuru na lukra lengba Kishnong Gora Bangga Mau Tengkong, Jalut Rem, Jalut Temai, ban Mi Syamau Tamur. Uletu ru bagi bor ke hima Soyong kidap dak jeng sokya ke bajor halor ke jing bamburam ke Sarkar Asam mekane ke jing yakut. Ndrai ki bor ke Asam pat klian nang sedang peni bor ban snai ke surok kumjuru ki office jong ke Tenat Forest. Kabel nang penkul marjeng mut ki pat ba nong shnong ki ba ang not pat bandon ki bor ke Sarkar Meghalaya. Ban Shimkhya, ban pensange ekane ke jing kentur put da ke jela Asam. Shoshuru nakaliang ke hima Soyong keladawan ke bor ke Sarkar Meghalaya ban penbiang da ki bor pulit ban pahara hakin kitan jong ke nongwa mau tamur baneda ne kinu jingja ke basngosi kam tam ki pat nong rap ki bajulet ban rap kumjuru hadin ke jingmi ke jing berngam ni ki pulit ke Asam bagian penduk no yo tower ubadan hakin katan dara ki pat ba ke mai ke jing trilang hakin ke jing pentrei ya ke surok don kajing kentur put nak kalian kasar ke Asam kajing ya kentur put ke Asam support berkumpah kalong mentahi kasar ke Asam kaya penting ban senaya ke surok ang po mau temur de kumpah kalong mentahi ke surok lajan poi wi hapo senang mau temur kata kadau ka ade ka wara kajing ka bakrau kam tame kinong senong setai ka di mana wa mau temur hi blok we dan kalian jongi mentah si nyiwan berkendu Deputy Commissioner ban ngilabu da kajing tho ba bon persenge iswa ya katai ban persenge berdor ya katai kajing tray surok nak Sarkar Asam pada kaju ke forum kirpat yo Deputy Commissioner
on pa ki bor pulit ban ai ka jingada kita ki hanu wa mutum berai ban ai ka jingada kalong ba haba kita ki parari ki jongi ki basong masa po mau temur haba ki lek betrai kita ki lum celendet to tong mau temur ki don ka jingting ka jingsir namar ba ka jingwan le bor bor jong ka sa sam nak ta daung ka jingwan jongi ki hang menta hang ni taksi kalong ba ni dawa pada berpersenge ya kata ka jing betrai ka surap pada ka juga por ban pa jing por ki bor jingada ban ai ji percengan dari ban ai ka chok suk chong san hang tai po nong mutum te henry ha to sni ni lawan ban ya spek na le jongi ni le pan pau ka jing persa henry hadu mentarung iba na kaliang suka sam kadang beteng ba hadu mentali le kala pois dan ajan pois dan po nong ka mutum hang tai kat kum ka jing yo jing tip jongi namar ba kitu ki pulit asam dang sian hi uto war ba kita hang to hajrong jong no snong no mutumur itu kibli asam ki berngam ban pendung itu ban tua ban prano itu tua te haba ki trai le trai itu sa jaka balong cloud jaka rep jaka yang itu ki jingting no blai kibli asam ni nak por kum balong si ki tan bordar ki pentik gini ki biri ujung na ta kadau kum pagi i po mo kro apo mukro kadang ke jingja kum to na ta kadau ki ba asta mo temuru ki teng yo le se kita kibli asam kisah perumsah no pola ne kisah penida ke bor no po balai ke jing persia jongi kalong ba ni dawa na gibor district council marbalai kadai ka benta ka jing kwi hendeu siap council dan dai iba kane ka kamsim la poisa ka thong ila paru ka karwo sa ka jing ujor sa yang sarkar dai kane ru kam i poisa ka thong nak ta daw kane ka jing wanwi jongi hapo le dc hapo dc kalai ka sit berangkong Kawin kisang bahalang kene kejela kebelatip kumkah New Trap National Youth Front HNYF kalakeno baka Khasi Hills Autonomous District Council kalakhen dau thalai ku hukum jok yang syari namar bawatla ka Meghalaya High Court kampat aibor banbu iki kerdop lum khajna haki surok ba penban ka KHDC hadu menta kadang pentrai kam yakin iki kerdop lum khajna hakeleng karilum khasi Habakran kinong patai kubor haka katnyo trek uleber arajar arpulai Hasilong Press Club kinong yalam jong kaseng New Trap National Youth Front HNYF East Khasi Hills District kilakeno baka Khasi Hills Autonomous District Council kelayat lat nak hukum jong ka Meghalaya High Court namar ba hakne ka phang banbo iki kerdop lum khajna menta karang yat mukot rumah hayang syari kat kum kejing betha jong katnat District Council Affairs ru kabalapan mi aka katwe trek unai wiang kasnam arajar arpuar labtha e borok ki bor ki bajubu ki kerdop lum khajna baki dai banyo da ka no objection certificate na katnat Road Transport and Highways ban ak sarkar jela bakin bo ki kerdop lum khajna ha ki surok ba National Highway ki State Highway bat ki way de ki surok ba ha ka jela Hendrai ke HNYF kalakeno baka KHDC kalayat lat nakani namar hadu menta kumba khat pratli ki kerdop lum khajna jong ka KHDC hekaleng surok ba kalak ta ajurru ikinong rep bat ki wedi kinong tre namar la dawa khajna wat ne kitrok ke bakit sensar umau bat usiap kumta ke HNYF kala ai Porsche tayo ka KHDC bakan khangno ikini ki kerdop lum khajna belada kamla kani kaseng kala berngam banet khang hino ikini ki kerdop ha ka ba ki don ru ki katukan ni ki balum tam nagador ke balabo Tina kalian ko jing kasang ngaso thu shai bakani ka jing lum ka jing le sop jong ka district council na po khamtam ngakwa ang piso hisin bangim ji ite menu ba kan khot ya kata advertise ne kan kan khot tandare kita gigit balai handai kala shulong sop pindalai hang tu ki don mai tangki briu jong ki MDC ki briu jong ki EM ki briu jong ki CM ki briu ki badan jing adai kita ki high level ki shulum mi ka pisa re ka bangi kum kasangi kwa an bu jing kali la da kata ka pisa ka balum ka wan ra jing mentoy ka district council bat ka wan ra jing mentoy ka ri ba ka judgment rio tina kaliang jing yung skui re ka ba kham so sing i begitu ki balum gen na po surong babun sin pin pe ki tang arlais nem ki treng tu gila im ka jing im ka lifestyle jing ki ka basar kai kila thiet ki flag kila thiet ki yeng kila thiet ki ba isar kai tina kaliang ka jing yung kasang tangkan ka way ka bangiwan hang ni mata kalong bang ngin bu po re ka district council tang steo balada kamla ban khangi gini gigen nagaliang ka chungi ngin aga complaints ka DC chief secretary kat bade galanti la daga ki bojok sarkar bojok an kimla ro ban khang nagaliang chungi ka sangin li ban khang hiro gini gigen pipet hang ni tang po is ka sil su gidan po mo yong ka don nang tahding paso ka don
ni kampala ban jurib duk digini gate barokhoj hang ni kita duk khat phatal ligi gate ti kini kani kepisah ka bagi ulum nang ni ngakwa ban bu jing kali ke district council syai kani kepisah manu bayo jing mentoi kani kepisah bakrong bi an po surok kani ngan ong fi ka jing don kiti kam dei badon kiti tang ke district council rengangai skam bakani ke jing don kiti nakaliang jungi kasang ngimpat ngin nang ni khmat ngin nya khmat chaprang ban buddin ni kini ki kambian juga district council bat manu badon kiti hang ni ki ba yala ba ya don mentah gini ke ban yalum pisan po surok nakaliang jungi ngin sa wan biang pigi media ngin sa batai ngin sa that madam nur ibaro khoj badon kiti ti nakaliang kasang tang kata wahi ka bang kwa marang biang isian balai ke district council lemburom ya kai ko order Habakran kinong patay kubor Shillong Press Club alor kamat kabayday bagajing slam ke sorkar Meghalaya Democratic Alliance ban penkenria ano ya ki harijan ki basa na them yo maulong ka HNYF kalapan pa bagajing sobenyaw ba ke sorkar MDA ka ba lalet no hadu manukut ke semoy terekam jongkasan sinemru kampat la ban penkenria ya ki jat benriu harijan ki basyang basa jubor hakajaka jongka himam lim Wala ka dekamat ka bagi sang bahalang beper kila dawa na do bami ku huri-hura ha kasnam arazar kapra. Kani keseng ka panparu ka jinglengo ba kumno ka hima meliem ru ka susngap kani ka phang. Namar ka hap hapo uput usam jongka da ka bakento ru usiem uba susngap jar. Kumju ki menteri ki bampet ka khya ka shan jong ukun hajar. Ka HNYF kala penrem juru ka sarkar bawa la ka perthai kala long jai labun snam menta. Ndai kadang don pat ya ki pulet pahara ki balabo athem yo maulong ki ba khang bandrung ban mi syaka jaka bacong basa ki harijan bat gajing khang haduk mentai ke surok kabaya leng banang ni kala kata apat ikinong khayi bat gajing deheng kali kumta kani keseng kala dawa na sarkar MDA2 bagade ban penkenria ano igini ki brio na them yo maulong syaki kuota jeki tenat bagi trei tina kalian ke chungi keseng kalong ba ila khat ban chupen manekran tang hakim media la songya namar kawai ke ba kajing le sarkar nganong fi la samsnam la le mentas nganong yang fi MDA2 second gear in pet ki issue ki speed ne ki suki bang la dawan na kapor khamtam e ki thamatorang thi kawai ke bang aso pa man ong fi jing sha ka himam lem balai ko susam jar ka su ailat ka government kan le kan bomon kan penya namar ka jaka hi ngan thu ho fi ka jaka ka di jong ka himam lem habanga ngadi try jong ka nu ka jaka ka responsibility ka di khambun kan ding di jonga Mereka basosi kalau mengatakan bagi himam lem teru usimru ni isu syong haju ki menteri ru isu syong bai tang tu pa office hakapo man shwa ba ong kisim ba ong menteri te de maki ki ban lai da ron ganu nu gajing ko no hajar pa ba ban mi shahman ndai fin pej mata ni isu ai tang tu bisa ar kulur kisngam no jar ha mereka kawai ga kham smo fla kalau ba pi gajing ja kajong jong pa ba jong kham tam ki border issue hamukro ha hadu kanu mata government ka pulut itu giban ai security tiki hari janang the hang tu ki bu 24 hours ki pulet nak central ru war ki tu CRP ru apseu nak state government siu tu lap itu so ki pulet ki baran hang tu khain pi la ragi dan shipongwan la san phojar we salary ru to berkhat fi tu shift duty ka nuklur hak shi bana ga siu tu lap itu balaite ban ai security kat ba shi ki border issue pat kum shalang pi kum shumukro kum shi tigi shi babona ki ba ya kajaput baga asam ringim ji pat ba kita ki pulit kin don bro 24 hours pi gani ga jing pen le delay na kapor ngakwa man ong fi dai ka dai tang ka company bet kene ban khot be yaki na kapor ta ka me jong ka jing ekran re ga bang akwa man ong kitu ki bathau tu committee harijan hatu ki dikyu ki don hok nem pi ka jing ainu entry ku surok man ta ka ta pe ha man ta ka kat barang mi kisngi ki kali ki nang mi surok nang red kajing jungi ba ngilek ha sayo syahatu ka yang kali wat bangiwan hang niru ya par khat fusin sis pasin so bangin dung po sor shikiyo shihat city na mata ka parking ro nai pa dekran da ka bo ong dahar mata ban le mata ngah tang ka weng bangi kwa ngin ka sangi kwa weng swate pendap sai ka kamse phi la da contentment ka la ban rat deng khong itu gi shong bi an phi la ihi hakidu gi julu para ki jaka juga tang shi klimat ka ra GCB bat ka le be jaga baran kam nawar ka dan hokte kimi ka jaka juga ka de jong piru haple ka ba de gelenti ka an ka ya ka an kam jong try de le la ka jong kamran wi himam lim phi ka sarkar jungi kam not be contentment halishna ki yeng bi an hekti khap jalu para ki tu gi kendong pe kumno contentment ka le kam snap kam up shup
Ora bagi jispira. Ti balik ke sarkar jungi kemle tu kata. Tang hadian bagi jela Meghalaya kalayo ke sarkar ke Batamai. Hak singi balang jong katayo, kinohikai skul hapok kalama jong ke Meghalaya Sarva Shiksha Abhiyan School Teachers Association. Kilalit ya kendo ikihek ke sarkar jela ban penken mau biang ya kimat jeng dawa ke badang saateng ya ke badang day ban penterikam. Kaseng Meghalaya SSA School Association hapok kejenggelam ucaman ubah Aristotle Sirembai kilalit bani kendo sembut menteri rang ba kejela ubah Preston Tensong badu menteri ketenar pulih putih urakam sangma ha sekretariat ha kabakil ai kuble yaki halor kejing job ek election bat kejing syatung jongki kumgi menteri sarkar bat kilapun kedmau ru kimat jeng dawa jongki no hikai SSA ubah Aristotle Rembai ulong bagaseng kala kerpat ek sarkar jela ban mang kambo ni kepisah ka mang tengka jong kesenam arhajar arpulai arhajar arpusau naga bentar ketenat pulih putih naga bentar kino hikai SSA Kenang baladaja bagi sarkar pedeng keslam ban pelat ketulap kena hikai ke sarkar kan yok ban sio shwa naladi kena ketulap bat kani kan wengi kejing jo kena hikai ke jumat ke jing slam ban yok ketulap jongki ulo ongru balada ke sarkar jela kalamang lupa kambun kepisah kamang tengka na ke benta kena hikai SSA kumta kejing kena hikai ban yok slam ketulap kan om don show Uba Aristotle Rembai ule thu bagi nigi hek sarkar kila ai kejingkular ke basngu tenat ha ka bakin shimkia ban wat kilat ban mang kambun kepisah ha kamang tengka kenang banweng ya kejing jokin hikai SSA ule thu ru bagaseng kala dawa nak sarkar jela bagadai bantung kamno ikno hikai hakikam kibathali bat kila dawa ru nak sarkar bagadai ban pha betno ekutulap syaki bank account jong kino hikai SSA pat omdai ban pha asyo ekutulap jong kino hikai syaki managing committee jong school kebanang kong kalau nabanta ban penhe ya ke budget nabanta ke SSA hapo jong ke state budget nabanta jong ni financial year arjar apro lai apusa kuma pilih sakhi hakini ki isnem bala presiden ke ekbajian ni hab yemi srok na kapor bandawa ban yo ek trop jong kadau hi hadin bagi la le ko mo kadau hi shamba kadai namar ba ka central government ka kat ya ka budget but kumjuro na kalyang jong ka state government ka bu duna palat ya ka budget hapo jong ka state budget na mataka SSA mo kumba kalungan mataka ni financial year ka ba manta arja apply pasal kala kot hadu 10% hak bai dai ka salary jong kino hikai di manu ban bon ya kene ka budget bala kot ka central government it is the sole responsibility of the state government as per section 7+5 of the RT Act 2009 kali kamram jong government state government ban bon from its own resources te halor kane ni kren baru deputy chief minister sa Preston song ba juru ba education minister na kali jong kil agri ya kane berkila ong ba kin walk out kin find out a solution ban penhe ya ka budget hapo jong ka state budget nang menta jong ka SSA lakum no ki hapan don be lakum no lai banai kami ka fon ka dan lupa be hapo state kenang bala la slam ba pha pisana government of India kamu kinang yo ban siu lupa na state ta le banokong ki appointment ki bahkan post ki SSA school kumba pitip menta la shisnem shiteng ki babun hi ki school SSA ki long vacant da ka jing resign jo ki kai yo kam shwe da ka jing khlat da ka jing retired kunta ti hadu menta mane na kaliang jong ka government kampat thum ya ki post tingila persang kali mo namar ngira discuss untuk government barim ya kane ngira persang kali ba nak ke daw ba haru minta pila ban solve ya kane issue namar kane kala kata skade ya ki kena hagi tu school kajing pensai ka bawan kalian jong education minister kumju na deputy chief minister ban secretary education kalong hiba akadaw ba hi ba ki slam ban advertise ban fill up ki post kalong ba kidang le ya ka personalization yang le ya personalization namar kuma BTB ki school SSA laron da ki mission school ki don ki school baron ki baran da ki resumen but ki don ki school ba fully set up ai SSA tika ek bajia anda ki amud banra ya ki kino hikai ni ban thung ki no ki kino hikai ki school ki ba bon kena ra ki no hikai na ki school ki ba da na kena gila ya personalization ki babun ki ni ki managing committee of the school ki persang ki raise objection ti menta ki dang persang ban sort out no ban solve ya kan ka problems ti ki ong ki persang kat bala ban le ya kan ti mare de ya kan kin approve ya kan SMC ban advertise post ban kunjung ban fill up
tina kaliang jong ki yamanta support ki la terpad ini association ban yasha ban ya trailang bar government kat ba ki dang le ban solve la persang ban solve ya kini ki issue ki badan hakman bar SFC kabana kaliang jong ni kren kalong hak bai de ban thung no yu German but the members jong ka Meghalaya State Education Commission mo kumba pila tiklang iba na November kila nakaliang jong ka kabinet November last year nakaliang jong ka kabinet kila DPA ya ka menjur ban don no ka Meghalaya State Education Commission nakaliang jong ka association ha ka chitrik jong na December menchips nem nila yo ikindu i deputy chief minister haba nakaliang jong i le tho hangi bala de thung ya kan ka search committee ka bala khli lau chief secretary Dimenta kasngi ni sotenat bana kaliang jong i deputy chief minister badan bro misa preston song bak i education minister sara kam ile tho hangi ba kani ka search committee kala de ban shong chisin kala de ban identify yakni ki briu ban no ki chairman baki members jong ka Meghalaya State Education Commission barsem kinsa shong biang yaka meeting ke baar te hala hak bai de berkani ka pentaro kina terpad bang yasha sipol bang sucho ban bo yu chairman but member jong ka State Education Commission kin hak ban wat yu briu balong fully professional balong biang la dong sedong ni ringi sucho de kani but ani agreed ban yasha ban cooperate maka we have come into discussion. We are on the job. We are planning to do our best on our part. So we understand. Like, look, I'm always again and reiterate, teachers is on our priority, and at any cost, we will try our best to sort it out the issue. But maybe, so if there is a way, we'll find out the way, and we will get the way. Look, there was some technical issue was there because of roster system and also because of Honorable High Court order. So, but there are quite number of government LP school in the state having without teacher for last 1 year, 6 months, 2 years, right? To be frank, in my district, South Kerala, 26 number of school without teacher. So if we wait for all things to be completed, it may delay for some time. I mean, little time to wait for proper recruitment. As a stopgap arrangement, we're just planning to appoint. We're planning to appoint under 59 days system just to as a stopgap temporary arrangement till the regular recruitment is done. Haswa bingina phash ki pat ki kubor ke bedangsa ngena phash shipor sakini ki jingpen bana. Yeah, I'm leaving. You're late. Don't just live life.
Haswa bini kami iki kubor kene kapor ngin pengen mau biang ya kimat bakongsan jong kubor mentah ketayong. Let jurib ulampang ya kejing tay ya kiyeng dorba thau aj hamau diang. Menjur ke kenhun menteri ya ke governance address bat in penkelai ya ke Captain Williamson Sangma Technical University Shaka State University. Aipor ke sarkar ya ke Harijan Panchayat Committee banjuba papok ke sepau terik yayong. Hukum ke Meghalaya High Court ban bo sepau peton ki CISF bantek lakam ya ke kamti bat hayi doyong bean. Yat rally ban penramjur ke jing syak penihap uba omeka merthong. Bat Yat lat ke KHADC na kehukum jogi yang syari ha ke bobok kerdop khajna ong ke HNYF. Ban yale ban penrem ke mensiem jong kiriunget ban mani yu ublay ha kala sing ublay jong katayo. Ka balang uji sukres riat samtia kala plaj patba ke thup jeng ruai ke belai kerteng jing job ha ke jing yalang ke belalong ha Shillong Press Club. Ya kini ke thup jing ruai la plaj patba dau pastor jong ke balang uji sukres riat samtia u pastor Yashan Boklang Rentatiang ha ke jing don lang kinong ruai kinong yalam bagi dekhot jong ke balang. Ya kini ke thup jing ruai la ai kerteng jing job bal la plaj ka ha ke jing yalang ke belalong ha Shillong Press Club. Habe kiran bagi nong patai kubor u pastor Yashan Boklang ulai thu bahag ni ketup jingruai kiran khatlai tili ki jingruai ki belarwai ka ketian khasi. Bad ikini ki jingruai la tho di kinong yalam bagi khot jong balang bad unget scam bagi ni ki jingruai kin ai mensiam ki reunget ya kaban chakri ublai bad bakin madru ya ki jingkerku. Ulaong ba ka jing ai kerteng jing job kadai namar bahag jing ya lenti ha ka jing em ki breu ki mat ki jing e ki jing tenju ki babon ndrei la da kathama ka jor katno kanuru habagi yat pada kelenti rengkat baru blaikin mat bet ya kejing job. U pastor Yashan Boklang uli thu baik ni ketup jingruai la aban yo na Spotify bat na YouTube channel jong balang. Bade ketup jingruai leng ba pen drive la aban yo na office terekam jong balang ka badan hamongkar. Misungu yu blai. Bala pala bola ai shingi ka jingla yang bangin pediang no yini gisur yini jingruai yini bala tho bat yini ba dak jing pala ka jung lala ya kaban ruai kini kong shwa gi balang gi bat ngi la sung thu ba namar kari ka ayom go jung blai kini gi jing ruai hi ki long gi jing ruai ki ba yes ki ba connect la ba nong mo la ni ki ba yes no ba ka do no jung ki breu jing kham tam e namar ba ka long ki tien tan rai jing bi ka so tan rai jing bat ki long sha ki jing ruai ki ba pala ngi ba ngin mani si sha blai da ka do no jing ba ro ha ka men sim ba ne ka ji si sha te kom ta ni si da ka jing keman ka ba krau ka balang Krista por semtia ni kwa banya sam ba banya bentalang bat ki pat ng shnong baro jaga ni ngari ji ye ni ji ruai ki ngingen u blain penon kam ban aimen sim ban pen pelu pen kalang ka do no ji ki brio da kata ka ji mani blai ka ba ki la ban ma na ka men sim ba ka ji shisha ti kum ta hani si ni aingo ba ka worship ministry jaga balang Krista semtia ka release ya kini ka album bengil ai kerteng ka jing job bat kata kalung ka wen ni jing ruai ki badan kini ka album te bat kidan de ki we ki jing ruai ki ba ngile tho bat ki bo bleu la ai bat kidan kum ba khalai ki jing ruai kini ka album bat ka we point ni ta jing ruai baro kidan ki bla tho de ki nong yalam jong ji sakri jong ji mani ba ka jiro ka balang ni pelat ya kini ka album ka kerteng ka jong bleu pa bleu khon o bleu men sim kho ba tang shu hi pare ka buram ka jingu ka jimani ka jiro baro kalong habangi pemi ni ka album kamli ruem namta ka nam ka buram jong brio ka jing pemi ni khasi worship album ka dibay bakum kita ki ba mani yu blai shisha inyo banya shakri ba ban pendon buram yo ha ka jing lat yo ha ka jing kemen ba da kata ka jing don rikat ka bomun sim jong blai inyo ya ka ban pa kat ba ki ya shak skor lang pa nam shong ki ya shak skor ya ngap ki nang banya ruai lang ini jirai lumba kini pon ni shakmat ni ngai kan long shisha ka jing play ya jing khang baneng amal lagi jaka bagi don lagi long bagi snap lagi mobile joki long bagi snap lagi nugu platform bagi kin snap hi ngai ba kini opan ma ni kan jikar ko ka bo blay on ai si we puen ki baro Baro shikata bon kle kren bade ban ailat ki kan thai ni kilong keme bagi ni sim benta hagi kam shnong kam thau bat ban ailat ru ki kan thai bakin long kinong yalam shnong bat kene kamat kala poisendan shiki yang syari lengba ka red petition kabala mudoi de ka wei kelong keme kaba ka yang syari kala penmi ke hukum badai ban penek pensa ya ka Milliam Act Arhajar nyo kumba kalong Baro shikata bon kle kran badai ban ailat ki kan thai ni kilong keme bakene shimbanta haki kam shnong kam thau
bat ban ailat ru ki kenthai bekin long kinong ilam snong bat kene kamat kelapoi sendon sekiang syari leng ba ka writ petition ke belam budoi de ko bekilong kemie ka ba kiang syari ke lepen mi ke hukum badai ban penek pensa ya ka melim act arhajar nyau kumbagalong ka kenur PCN kelekran bat usinia advocate kejelau ba VJK kenta ha ka ba lepen syai ke hukum ka ba lepen mi de kiang syari Meghalaya High Court ha ka bedai bat ka jing bam yolat ki kenthai bani shim benta ni ban penya ki dor bar snong tong ina sengap sipor ya kene ka kubor ka High Court hi kala ai por nagapor skapor ya ka District Council yu semelem makin bishar makin perkhat bangong mene manwara kata jing pan kala kini ki ain te ngangala pentep apo ka yang syari division bench ka bangong ba kinu ki ain lara kimlong acceptable to the society ki kinya la ka jong ka jingai kani ka ain Millennium Act 2007 kadang kata jingkhang ya ki kan thai bandon menta ka jingjet ikrang ba snong ndre ka jing sisa kamlong kom ta pat ki bobon ni ki snong apo ri khasi ki kan thai ki don menta ki dor ba snong ba ki don menta ka jingjet tenga la batayo ya ka yang bisar ong ba kanu ka hukum ka bawan ka ni ka yang bisar la sha la sisngi ka penyap ya kini ka ahin ro lada phimla ban carry out in the ground zero what can you do what can ka ahin ka dan hang ba khang ki kan thai ru ndre ki kan thai ki don benta ha babun kisnong hani har sorlei te man kisnong ki don benta ki kan thai wat banjet ki rama snong te teng kini ki ahin wat ki don kini ki jingte ndre ka kamlong pat ha ka reality te ngalada ban batai ka yung bisar ba amla da lele ru ban wara ka jingpan kalai ka ne ka kendon jong ka Millennium Act ka haban ne bai kumjo ring ai la yengi ba kendon kata ka transition kata ka ba ka society hi kanwan dalade hi banong yes we want to become headman one day te kala don tu kata ka jing ai la ya ka golfing penthom khra dorba bahkan perkhat ya kane te ka kala don ka dorba snong hapo golfing penthom khra bat la yo soi tu bagi long keme ha ka ba don ka jing terwa bagi long keme ki kwa mo ban long ki khle jong ka snong ban penya snong but kala mi kata ka jing linear sila ba dalilai ru ngim kwa ban long ramai snong ngim kwa ban penkhen yani ka riti dustur ka baladon na do handai thai bat kata ka dei ka jing sutanat ka ba mi na ki long keme nang te na po golfing penthom kra mo te susu ka don sakawi ka khubor ka bangiyo nang te ka long ba ka jing ki long keme ki don benta ha ki jing penya snong ha ki dorba snong nakapor ba ki don benta ka jing jet ki rang snong andrei ban long kum ki khle kum ki jong snong kumur ha ka kardan jong rama snong dalele kim tre te ngawan rai ka ni ka khobor pa nong bisar ba khle do jong ka ni ka state but kaladon kata ka rai ba lesi kan sadon ka jingkala ha kui kapor ban ngidi ban ailat ikini ki MDC bakin perkhat ikani bat nga pentip ngong ba arfo sa kandon ka election jong ki members of district council te hakani ka por hi ngimla ban penkhi ikani baru nong bisar ke bat ka division bench su ka kam kwa hi ban tukla di ikani ka kamanta bat kalade ka jingjob lada ba ka yang bisar ka penduk pendam ikani ka an lese kalade ka jing rem nikong ya jonga ku mu plidar bat khadu jong ka district council ba ka jonga jai bandri ru te benda ka High Court hi kala penkut ya kani ka writ petition ka bomut kala de ka jingjob kala play lenti ya ki paiba bakin accept hi dala de manora ka jingkala kata de ka rai jong ka High Court tapi songkum horor kene ka rai jong High Court nga simet nga so ba ka de ka jingjob ka jonga ba ka jingjob jong ka district council ba ka jingjob jong ka jai bandrio namar ba kanu ka custom si ka bakaladon na do andai thangi ko ban pene ka custom ka bangin yo pateng ka custom ban bad ki kendo ki siap ka custom ban penya isnong penya thang ko bakan ne dena ta kadau baka ni sayo kani ka protection under the 6th schedule to the constitution of India but nga simet nga so baka de ka jingjob ka bakrautam but ki paiba ki de ban tip ba nga yang hi triang na manta ka jai benreo ban ngayeng hi na mata ka society klam da khain bai ni ki kin thai ru ki de ban keu hi skui
ha kawai ka singi kala ban don kanung kanu snong bagi duna palat ki long kpa ki ba don ka jingnang ka jingtep nomor ban long hi rong ba snong ka kamde ka kam ka pasuk ti bon ki snong ki don ki snong ki ba ki long kpa ki duna sisa ka jingnang ka jingstat pat ka jing pulir ka duna palat kila bon ki kin thai ba ki ba kham pao ki bala kham wan sakman lase ka kan sa poi ka jing ba banse ba ki kin thai ru kin hablong ki kum ki rang ba snong kin habje de ki kin thai ban long kum ki rang ba snong te ka judon ka jing kan no na kapor ba lada ka kin thai ka kan long no kum rang ba snong te ka kan sadon ka ta ka jing dom ka jing klumar when the kalong mano kum if the crow ka lane kum ka siar yar kan thai ka kedina te kan sadon ta ka jing dom ka jing sha ka ta ka jing perkhat bet nga sko ba kan sadon ka jing kala hakanu pa kanu si but kadai ru ka jing kentu but ka jing repat ya ka yaki pajba hari khasi jantia ba dei ban ailat ya ki kan thai ba kin don banta ki dorbash nong namar phimla len ba ki kin thai ru ki khambon ka population ngala pe ka ni ka census ba mena ka ni ru ki bon ki kin thai bat ba ki ba khamnang kham start ki kin thai tenga smo ba dei ban ailat ki kin thai ba kin don banta ka day to day administration jong ka dorbash nong lese ban long na bash nong kam pudai ka por ten kan sadon ka jingma manse hakano la kanu ka por ba kin thai kin salon ki khle jong kisnong ki dei ban buram yu long paru kamud tang na ka daw ba kila yo palat ki powers pinapai ka society jong ate kadon kata ka equality kala don lupa ka equality kani ka de ka matrilineal society ka bang yo ni simjat na ka keme kamlong kum kisakiwe ki jai benre ka ba ka de ka kamdai tang ka patrilineal society kadai ru patriarchal kamu sundang de nadong sadong te hakiwe kiwe society ki kin thai le ki long ki khain po ba te haka society ka jongi haka jai benre ka jongi ka kin thai hi ka long yaring kat te lese ha ki don ki khap ki ba ka kin thai ka kham le ba he ha ka ni ka society jongi ndre ki yeng bisari kita kimtep namar ka yo pateng ka her pateng bar khoi ka de ka kan thai lese ki nong bisar kimtep bat ki ka de ka kamram ka jungi pangi haban ya thu yangi ba ka system ka pangi dan hangni ka de ka bang beautiful system which is unique te parlok da ketung ila poish ka bakut jeng thup ku bor jungi menta ka janmiet ngin se syam bang bat pil syam tayo ha ka jok sngi bat ha ka jok ko por ku blai shibon ka por jong pi bat ya so